ki khubor ka Batisi TV lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Kipat ba kibatmu ban late syaka tamasa cherry blossom kila penkul mar puk shabar jong khardop hamadan polo kani ka jing penkul mar jong ki kadai hadin bakim shim layo rungshu shapo lamar baka por bandi ya ki tiket kalakun kila don bon ngut kipat ba kiba up tiket ban yo rung shapo madan hanrai ka jing bum yo tiket shu kala pen bitar ya ki bat kila kenjat ya ka khardop ha ka baki pulet ki haban pendon kam ya ki tear gas ban penher kerat ya ki